To ngin leit ban ïa phai ban kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long, "Without me, you can do nothing." Khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Amen. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban buh ha kane ka por kaba ong, khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Bad nga phi lah ban leh kiei kiei baroh. Haleluya. Amen. Ngam dei ba ong bad nga, bad U Blei. Haleluya. Lehse ong bad nga ba. Ka Baibl ka ong, khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Bad lada bad U Jisu phi lah ban leh shibun kiei kiei. Amen. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi lang ha kane ka por. Bad nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan long ka skum ka sohpdung ïa ka jingim ka jong phi. La ki bym dei ki bym thoh exam ruh kumjuh, bad ïa ngi lang baroh iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka. Amen. Ka Baibl ka kren ïa ngi kaba ong, khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Amen. Bad U Jisu u ong, bad nga baroh ki long kiba lah. Ki jingpyrshang jong u briew, jong ka briew, ym baroh ki sniew. Hynrei ki khlem poi jaka lada khlem U Trai. Amen. Ngi don shibun ki jingpyrshang jong u briew lane ka briew, hynrei lada khlem U Trai kin ym poi ha ei ei ruh em. Amen. Na ka daw ngi donkam palat ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Kaba U Trai un leit ha shuwa jong ngi. Haba U Blei u leit ha shuwa jong ngi, yn ym don jingeh. Yn ym don jingeh. La ka long ha kaba phi khreh kot khreh sla, la ka long ha kano kano ka kam ka jam kaba phi shakri ïa U Trai lada phi trei, lada phi buh nyngkong ïa U Trai ha ka jingim jong phi, yn ym don jingkhang. Phi ïohi ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt. Kim don buit, kim don bor, kim don ei ruh em. Tang kawei ka long ba ki don ïa U Blei Jehobah. Une U Blei Jehobah u leit ha shuwa jong ki. Bad haba U Blei u la leit ha shuwa jong ki, yn ym don hero ba lah ban ïeng pyrshah ïa ki. Amen. Haduh ba ki da tip, ki da bna sawdong wet ïa kane, ba ki briew ki da sheptieng pynban ïa kine ki khun Israel. Kiba khlem bor, ki bym dei kiba treiñ, ki dei ki koidi. U shipai uba la treiñ, lada u sheptieng ïa u koidi, ka burom. Uba bat gun ban sheptieng ïa u koidi khlem gun, ka burom. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba kiwei ki hima, kiwei ki ri, mar ba ki ïohsngew shaphang ki khun Israel, ki da khynñiuh thot thot. Haleluya. Namar balei? Ki don ïa u nongïaleh uba khraw. Amen. Namar ki khlem leit da ka buit da ka bor jong ki, ki leit da ka bor ka jong U Trai. Blei u leit ha shuwa jong ki. Bad u pynkdiah, u pynkheiñ, u thaw lynti ïa ka bym don lynti. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka khubor na bynta jong phi. Iwei pa iwei, la kiba thoh, ban sa thoh exam ne ki bym thoh exam ruh kumjuh. Amen. Kane ka dei ka khubor na bynta jong phi. La phi sa thoh exam ruh, lada phi la buh nyngkong ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ïa kaei kaei ka bym lah bad phi, ha U Blei baroh ka long kaba lah. U Jisu u kren na ka gospel ka jong u Markos lynnong ba 10, ka dkhot kaba 27. U ong, bad ki briew baroh ka long ka bym lah, te ym bad nga. Namar baroh ha nga ka long kaba lah. Ïoh lehse ki subject ha phi ki eh palat, ne em? Mo, phi ba don ha ka jingïaleh ka khreh kot phi sngewthuh. Ïoh uwei katu ka subject u suk palat, hynrei ïa phi marwei ka eh palat, ne em? Hynrei nga ong ïa phi, lada phi don bad U Blei, baroh ki suk palat. Haleluya. Ki suk palat. Amen. Suk palat. Lada kiwei ki ong eh, phi ong hangno eh. Haleluya. Namar bad U Blei ym don jingeh. Ong bad nga, bad U Blei ym don jingeh. Ngan ong ïa phi khun jong U Blei, lada ka ktien ka jong U Blei ka la rung thikna ha ka dohnud ka jong phi, yn ym don ka bym lah bad U Blei. Namar ym dei shuh ma phi khyndiat ruh, dei U Blei ba pynlah. Amen. Dei U Blei ba pynlah. Lada kiwei ki fail, phi phin ym fail. Haleluya. Bad nga challenge kaba ngin ïa duwai ha kane ka por, phin ym don ba fail. Hadien ba la ïoh result sa wan biang hangne. Haleluya. Haleluya. Ban ai ka burom sha U Trai. Blei jong ngi long Blei ki kam ba. Amen. Tang ka daw ba U Jisu u ong, lada khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Ktien jong U Blei na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 5 kaba ong kumta. Lada naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Amen. Shisha phim lah leh ei ei ruh em. Amen. Nga dei nga shlur ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei namar ba nga mad ïa lade. Haleluya. Amen. Ka nga shlur ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei ban kren ïa kine ki kam ba kiba U Blei u leh namar balei ba nga la mad ïa lade. Ha ka por kaba nga la shakri hi ïa U Blei, hynrei ym pat long full ïa ka ktien jong U Blei, ym pat da aiti 100 na 100, dang shu angtan. Kumba ong mo 50-50. Ka pyrthei ruh 50, bad U Blei ruh 50. Sunday dei kumno kumno 80. Namar baroh shi sngi. Da leit thoh exam, la lut khoit tu tdong, tu tdong pencil lane u mo pen, la shu dait, la shu peit ïa kiwei namar balei, ym don wisdom ei ruh em, ym don jingstad ei ruh em, thoh ïa kaei. Kwah tang ban pynïong ïa kata ka paper ruh eh. Sha. Mano ba la mad ïa kata? Phi ïa stad trai. Hynrei ha ka sngi kaba nga pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong nga, ngam dap thoh. Haleluya. Shisha ngam dap ban thoh, namar balei? Nga kynmaw ha kata ka por ba ngi la ïa thoh palat. Kynmaw ngi don ha college. Ha ka por kaba ngi thoh exam, ngi thoh 25 page paper. Shu thoh beit namar balei? Katba nang thoh kane ka jabieng ka la nang batai. Ym dei shuh ka bor briew, khyndiat ruh nga sngewthuh. Haduh ba kine ki nonghikai ki wan ïa pynkhem ïa ki kti. Amen. Ki nonghikai kiba la kylla ba mut ki ong, Ko Mawliroy phi la jrem, ong la jrem, pynkhem ngi nang thoh. Ym don por. Haleluya. Amen. Namar balei? Ba don U Trai. Haleluya. Phi tip nga mynshuwa nga fail arsien klas 10. Namar ngam leit skul, phi nga leit tang klas 10. Ngam leit skul, ngam leit te klas 4, klas 5, klas 6, klas 7, klas mo. Ta ka daw nga leit tang klas 10, ta ka daw ngam tip. Nga fail arsien. Hadien nga shakri noh ïa U Trai, nga pule da ka ktien jong U Blei, nga leh noh ïa ka mon ka jong U Blei. Nga leit thoh exam khlem leit skul. Kiba leit skul man ka sngi ki fail, nga khlem ba leit skul nga pass. Haleluya. Amen. Kam dei ka bor briew. Sa kylli bai kong i bai Joseph i shu ong ba nga shu ong ïa kine. Amen. Ngam leit skul. Hynrei balei? Ba nga tip ba kane ka ktien jong U Blei ka ong. Nga da kam shisha nga ong ba U Jisu u ong naba khlem ma nga ym lah leh ei ruh em, ba ong ka ktien jong U Blei. Bad nga baroh nga long, long bad me lah beit, bad me lah beit. Teng teng samri khie haba phi kren da ka jingngeit. Amen. Teng teng sku ka ba samri khie. Hynrei lada bad U Blei phi dang samri khie ka long shisha. Amen. Ta ka daw U Jisu u ong, lada khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Ki jingpyrshang ki dang poi ei ei ruh em. Hynrei lada ngi buh ïa U Trai nyngkong ha khmat, kaei kaei kaba eh ha phi, ha U Blei ka suk palat. Haleluya. Ka suk palat. Amen. I jingbatai, i nonghikai teng teng nang batai ma u, thait u nonghikai ym lah ap. Kwah ong shong noh ngan batai hi. Teng teng kat nang batai phi la nang ïohi shibun ne em. He? Long kum kiti kiba stad ïa ka maths mo. Katba nang kheiñ utu tok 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 utu khynnah u la dep ïoh answer. Ka long kumta haba U Blei u ai ka jingstad, u ai ka jingshemphang. Amen. Ta ka daw ka jingstad, ka jingshemphang ka dei na U Blei, ka ktien ka jong U Blei. Bad ba U Blei un ai ka jingstad ïa ki khun ka jong U Blei. Lada bat u briew ka long ka bym myntoi, ka bym ler, ka bym lah. Teng teng phi sngew, teng teng lada phim ler kein ka wan sa kata ka mynsiem bymman, ka mynsiem ksuid, ka pynrem ïa phi dei ne em? Ka pynsngew marwei, phi dei peit ïa ki para klas, phi dei peit ïa kiwei, stad, ki shemphang, ki lah, ki sngewthuh, phi dei peit ïa lade, phi sngew poh, phi sngew rem, dei ne em? Soitan ong, "Be, kum ma me, kum ma pha, myntoi, pha shong ïing noh. Myntoi leit skul," batai sa Soitan. Ong ïa phi wat nym pynshah shkor ïa kita, ong Soitan, me ha kyndong. Nga dei khun jong U Blei. Baroh kaba U Blei u don ka dei ka jong nga. Haleluya. Ka jingstad baroh kaba U Blei u la pynkhreh ka dei ka jong nga. Amen. Ta ka daw tang kawei ka long ba U Jisu ban ïoh ïa kita kiei kiei baroh kaba nga la kdew ïa phi ka long tang kawei kaba U Jisu u ong na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7, u ong kumno? To pan, te yn sa ai, to wad, te phin sa shem, tit te yn sa plie. Ïa u bym pan wat la don kyrhai ruh sa ïoh naei? Mano ba tip ba phi thngan? Lada phi ong ai sha nang sih, ym don ba tip. Hynrei lada phi tlot, phi la tlot. Lada phim ïathuh, ïoh ba suk ka kpoh. Da ka daw ba ïathuh, ym dei ba nga suk kpoh, nga thngan sumar ai ja. Phin ïoh ka ja, ym dei tang ka ja, ka doh ka dur ruh. Haleluya. Amen. Ta ka daw ka Baibl ka ong, uno uno ruh pan. Amen. Ngi don u Kpa. Haleluya. Ym dei tu ba deng ba duh ba lih. Pa. Praise God. Haleluya. Ngi don ïa une u Kpa uba khraw, uba don bor lut. Haleluya. Ki kpa pyrthei ki long hapoh ka control ka jong u kpa bymjukut. U ong pan. Kaei kaba phi donkam pan. Amen. Naduh kaba nga kylla mut, nga kynmaw naduh kaba nga kham sngewthuh ban shakri Blei. Haleluya. Naduh ka snem 2008 nga kynmaw ba nga shakri U Trai. Haduh ka snem 2017 tang ka jingpan suda. Haleluya. Shu pan beit mar balei. Katba pule ka ktien jong U Blei ka ong kumto pan. Ïohi kumto kwah kumto pan. Bad U Blei um ngiah. Haleluya. Amen. Bad mynta shu pyndonkam beit mar balei Blei la ai. Haleluya. Amen. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong pan te yn sa ai. Ïa u bym pan sa ai kumno? Amen. Ta ka daw pan, pan nano? Amen. Ki nonghikai ki lah ban hikai ïa phi, ki lah ban pynsngewthuh ïa phi lada ki lah palat ruh 50%. Kata ki lah lah palat. Tari 20, 25%. Hynrei ka 70% ka dei na phi. Ym dei shuh na phi ruh, ka dei na U Blei. Haleluya. Amen. Haleluya. Dei na kane ka daw, ha kaba phi pan na U Blei, pan ïa ka jingstad ne pan ïa kano kano na U Blei, U Blei un ai. Ka jingpan ym dei ba pan tang ba phi thoh exam. Mo, U Blei u ïohi ïa katu. Lada ki pan tang ban pass thoh exam, U Blei un ong, ngam ai. Ta ka daw bun sa thut ki briew. Tang ngan pynshai ïa phi mo. Lada ngi pan tang ba ngin pass tang ïa ka exam, lada ngim don jingïadei bad U Blei, U Blei un ym ai. Ba lada U Blei un ai, tang ba kumno la duwai ruh khlem pass. Wan sa Soitan, mynta ïa na U Blei ne, phai noh shawei. Ta ka daw ki briew ki phai noh shawei. Hynrei ha kaba ngi pan, ïai ne. Haleluya. Still knocking, asking. Haleluya. Seeking. Katba ngi nang pan, ngi nang pan, ïai ne bad U Blei. Ïai ne bad U Blei, pan shi pan, pan shi pan. Hap ai. Amen. Em, ka lynnong kaba 11, hooid, lada ngam pule te la bakla sha. Lynnong kaba 11, nga mut dkhot, nga mut ban ong ka dkhot kaba 13, lynnong kaba 11, dkhot kaba 13 kaba ong kumne. Ngan pule na dkhot kaba 11. To, dkhot kaba 10. Naba baroh uba pan u pdiang, bad jar uba wad u shem, bad uta uba tit yn sa plie. Te lada u khun u pan kpu na uno uno, u pan kpu na uno uno ruh na phi uba long u kpa, hato un ai noh da u maw ha u? Lane ïa ka dohkha, bad kaei, bad ha kaba dei da ka dohkha un ai noh da u bseiñ ha u? Te ne lada un pan pylleng, hato un ai noh da ka ñiangratham ha u? Namar kata lada phi kiba long bymman phi tip ïa kaban ai ïa ki jingai babha ha ki khun jong phi, kaba katno tam ba u Kpa jong phi uba ha bneng un ai ïa u Mynsiem Bakhuid ha kita kiba pan na u. Haleluya. Haleluya. Ka dei ka ktien jong U Blei. Lada phi ong, Pa, ai kpu ïa nga, thngan ko bam kpu. Un ai da u kpu, ne un ai da ei, ong ba un ai da u maw. Shem eh, tram, dkut ka bniat. Oh, hap leit hospital. Tang ka jingai thok. Ni pa nga kwah bam dohkha, ai da u bseiñ. Ïap syndon khun. Leh kumta. Pai da kaei? Ïa kaba u pan. Ong ïa kaba u pan. Haleluya. Jisu u ong, te lada u kpa bymman jong phi ka khyndew, peit phi. Lada u kpa jong phi ka khyndew u nang ban ai kaba bha, katno tam U Blei jong ngi uba ha bneng un ai ïa kita kiba pan na U Blei. Ym dei tang ïa ka jingstad, wat ïa u Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ong ïa phi, haba phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, phi la don lut. Mynsiem Bakhuid un batai, haleluya. Ha ka por thoh exam Mynsiem Bakhuid un nang ïasyllok ïa phi. Katu ka question. Oh, namar katu, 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 katu. Nang ap batai Mynsiem jong U Blei. Phin thoh. Bad ka don jingpynsleh ruh. Haleluya. Ka don jingpynsleh ruh haba phi thoh. Ta ka daw ka ong lada phi pan, U Blei un ai. Kane dei ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw pan. Kaei kaei ka bym long, ka bym lah ha phi, bad U Blei ka lah. Bad U Blei ka long. Tang kawei, pan. Amen. Pan beit na U Blei. Ha kane ka por phi pan ïa u. Phi pan jingstad, pan ai nga ïa ka jingstad Jisu. Ai nga ïa ka jingstad, ai nga ïa ka jingsngewthuh, ai nga ïa ka bor jingkynmaw. Teng teng. Kane ka jing, teng teng ngi klet ban duwai. Kawei na kaba u Soitan u lute ka long phi lah ban khreh kot, hynrei lada u Soitan u lute ka jingkynmaw baroh fail. Ta ka daw ngi hap ban duwai. Amen. Amen. Teng teng mo, hangtu phi la mut ban thoh. Lada phim duwai, pynkyllaiñ u Soitan hangtu. Ha jaka ban jubab ïa kawei la leit jubab sha uwei. Pynkyllaiñ. Sngewthuh, sngewthuh shuh, la khluit ka jabieng. Hynrei kaba ngi pan na U Blei, U Blei un arrange. Haleluya. Blei un arrange, Blei un pynbeit. Ta ka daw pan na U Blei. Fad ïa ka khmat jong U Blei. Pynrit ïa ka khmat jong U Blei. Hadien kaba nga la kylla kaba mut, ha kaba nga leit thoh exam. Shuwa ban mih na ïing nga duwai. Amen. Poi exam hall duwai. Haleluya. La ïoh paper jong men thoh duwai pynkyntang. Dei ban ïong beit baroh khoit. Haleluya. Amen. Bad kawei pa kawei ka jubab ka dei ban long beit kaba long kaba donkam. Amen. Nai bun ktien kai namar teng teng phi hap ban duwai ïa ka jingstad na U Blei phi. Teng teng ki don ki jingbatai mo. Ki subject ban batai. Teng teng phi la thoh shibun eh hynrei ba ïoh mark khyndiat dei ne em. Shibun ktien hynrei ba dei kam da dei thik ïa kata ka jingkwah jong ki nonghikai. Amen. Hynrei pan beit na U Blei ym donkam ban bun ktien tang ar lai tylli ki sentence hangtu la dei lut la cover lut. U Blei u ai beit ki ktien. Haleluya. Don uwei u rangbah. Mo i pa jong i Bah Hep Kyrpang. Leit thoh exam. Kam. Ong kumno te ïoh ta jingkylli. Dang nguid. Man ka sngi ju ïakren ïa kata. Ni tang ni tai kyntien la cover lut ha ka jingshisha. Ni mut lem nu si nguid eh. Hana ong. Ko rangbah mo. Beit ïa ta ka nonghikai. Eh, miss, shu ïa kylli jingkylli. To kylli. Nang mut leit pynjih ong em. Nguid lem nu si tu. Mar shu ïathuh ta nonghikai. Beit thoh tang kata la biang. Ynda batai detail leh kumta, bam kumta, bam kumta, kumta ka la shu jrong ei khlem poi ba dei hapoi. Hynrei shi kyntien haba U Blei pynkynmaw tang kata la biang. Phi i U Blei u ai beit ka jingstad, nga ngeit ïa kane. Ïa phi ki khun jong U Blei, U Blei un ai ka jingstad bad ka jingshemphang, amen. Ba phin thoh ka da pynhun. Wat ïa u nong correct paper ruh. Haleluya. Amen. Ta ka daw ki khun ki jong U Blei ka long pan na U Blei, mane ïa U Blei, wad ïa ka khmat jong U Blei. Aiti ha U Blei, leit ïa ka jingduwai, wad ïa ka khmat jong U Blei. Lem kumta lada phim leh kumto, wan ïa temptation. Ei ïa ki temptation. Haba ïohi kiwei ki la ïaid shaphrang, wan sa Soitan batai. Eh, da kumne te. Ap leh na kumne, phi sdang ban put tu, sdang ban leh kumne kumta. Kita ki dei ki jingpynshoi. Ynda la leh tu, Soitan. Ynda la dem tu sa pynrem ïa u briew. Ynda la pynrem tu, ym lah ïeng shuh u briew. Bad kita kiei kiei ki buit sa ngi dei ban sngewthuh ki khun jong U Blei. Amen. Ngi dei ban sngewthuh. Ha kaba ngi pan na U Blei ngeit beit. Ïathuh lypa beit, kren duwai pynkyntang ha U Blei. U Blei un leh. Amen. Haleluya. Ta ka daw ngim dei ban noh mynsiem, ngim dei ban ong ba. Dong beit. Phi lah. Woo, ym lah. Ni kata ba kren ka wir ka mar ni ym lah. Phi ruh tang ïa bud nga ruh ni ym lah. Blei u ong peit shai ym lah shisha. Namar balei ngi nang kren mynsiem ma. Kumba phi kren, kumta kan long. Nai ïa bud lang ïa ki kiwei. Haleluya. Da lah, da phi ïong ne ym ïong, da phi pat ong beit. Lah beit ong phi lah. Shispah, shispah beit. Amen. Haleluya. Lah beit. Ta ka daw nga ong ïa phi, kiba kren da ka jingngeit, kiba ngeit ha U Blei teng teng ïoh sarong. Hynrei u khlem sarong, kren beit ïa ka jingngeit. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw ngi ngeit. Amen. Haleluya. Tangba hap thoh hi. Khlem thoh de shano ne. Khlem khreh kot shu duwai. Trai pynthok, don ki briew duwai. Trai pynjubab. Trai pynthok exam ïa nga. Phin ïohi U Blei ban shong da ka desk. U Blei ïohi tu ban thoh exam ïa phi. Hap khreh. Amen. Don da uwei u bah, nga la ïathuh bun sien ïa kine. Um nang bapli mo. Ba leit skul la rangbah um nang. Hana. Ha kata ka sngi ba dei ka maths sdien. Ani wang. Ni. Nga lashai ngam leit namar balei um lah. U shakri Blei uta. I ong install ri para klas ita ki. Duwai kein. Duwai Blei jong me kein. Ei ki ban pynthok ha kata ka miet kiwei nang practice mat nang taba nang kwah phin ym bud pat ïa kane lada phim don kumne mo. Kiwei nang practice mat nang khreh kot baroh shi sngi la ai shuti la ai hoi. Ba kitu ki por ba ma u ba dei duwai ba duwai sha jan it ba. Amen. Namar balei ong da khreh ngam sngewthuh kawei ruh ngam lah. Zero zero ba ong ïa ka mat. Dei kum la dei ka sngi leit thoh. To la ïoh paper. Duwai u ruh tara duwai. Kiwei de ma u la sbang la pynkhreh bha de. U de ba duwai. Mar ba wan. Nangta la ai kita ki question nangta la ai paper nangta ban pyndap mo. Baroh peit ïa jingkylli. Kawei ruh ym tip. Ma nga Blei ka la duwai ar sngi sha jingit. Kam lah. Nang hana, nang jubab thoh nang kyrteng lade. Shong na khulom nangta. Ka tu khulom ta. Wat ta jingpynshoi. Hana. Hynrei dei namar ba u la duwai ong Mynsiem Bakhuid. Donkam. Submit on the paper jong me. Amen. Leit buh jam rem la duwai sha ngi ar sngi. Blei khlem ïa ban thoh de. Khlem ban hiar. Ma nga khlem ïohi u la duwai trai, mynta de khlem ïohi. Leit buh na kita. Hana la don ba buh na. Namar ba leit buh shuwa ma u ruh lehraiñ, paper suda pynkyrteng. Leh kumno hana thuh ta paralok. La leit buh sha kiwei. La leit buh kiwei leh kumno shim noh te paper kiwei na poh. Buh jong la jong sha poh. Mi noh. Wan ta si wan na ïing kynroi kynroi U Blei. Blei nga la duwai kano kano ruh me khlem ai. Me khlem pynpass ïa nga. Kynroi kynroi U Blei. Blei jar jar. To, la ïoh. La dei ka sngi ïoh result na. La dei ka sngi ïoh result. To nonghikai. Peit, peit, peit. Tang ka kyrteng suda chuch kumne. Zero, zero. Inu briew. Ïoh zero, zero. Tai ba duwai beit ïa. Trai pynmatlah tu nongkorek ruh hana. Trai mon isynei hana don favor na Blei na. Ta dei la sngewdom. Manda tang ka kyrteng hi zero zero. Rei ra sam bat jrong de khulam de khmut. Ham nong collect marks ma. Nong collect mark la peit. Kata paper. Peit. Not nin riu ni na. Kat u rangbah mynta exam mynta ïoh zero zero te 66. Namar similar. Ïoh la ïoh 66. Pass. Ïoh result la pass ka ma pass. Mar balei? Twa mut leh zero zero tu. Bakla re 66. Tang ba wat leh mynta mo, ïoh shu ong pastor ong mynta, nga ruh leh mynta. Te phi don jingngeit phi lah. You can do. Hallelujah. Bad U Blei is nothing. Nothing bad U Blei. Kaei ka bym lah, Blei u long ba lah. Tang kawei pan. Haba phi pan phi don ka jingïajan bad U Blei. Amen. Haba phi don ka jingïajan bad U Blei pan. Hallelujah. Peit ka ktien jong U Blei ka ong kumne, Jakob. Ngan pynkut hangne, ngin sa ïa duwai noh kane ka por. Ka shithi ka jong u apostol Paul sha u, shithi ka jong u apostol Jakob mut ban ong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Hynrei lada uno uno ruh na phi u duna ka jingstad, to un pan na U Blei, uba ai kylluid ïa baroh bad u bym kynnoh beiñ, to te un ai ïa kata ha u. Uno uno lane kano kano kaba duna jingstad, pan na U Blei. Amen. U Blei um bym ju kynnoh beiñ, ai kylluid beit ïa baroh. Haleluya. Ai kylluid beit. Da ka daw pan. Haleluya. Pynshlur ïa phi ki khun ki jong U Blei. Leit thoh kane ka exam jong phi, la ka long 10, 12. Leit thoh. Buh nyngkong ïa U Trai. Amen. Ong Trai, nga dei ka khun, nga dei u khun jong me. Amen. Men pynkynmaw, men ai ngi ka jingstad, ngi sngewthuh ka jingshemphang, pynleit thoh. Blei un long ryngkat lang bad phi. Haleluya. U Blei un buh ïa phi ha shuwa. Amen. Blei un buh ïa phi ha shuwa. Haleluya. Ba U Blei un ïoh burom. Bad kynmaw kawei. Hadien kaba U Blei u la leh isynei ïa phi, kynmaw ban ai ka burom ïa U Blei. Haba ha kane ka sngi phi pan, naduh kane ka sngi u ong khun, to ngan ai. Tangba u ap, tangba ong khublei ho. Dei ne em? Haba phi pan ïa nga, haba nga ai ïa phi, phi ong mih noh. Phi ong khublei. Te ka daw U Blei u ap ba phin sngewnguh ïa U Blei. Haleluya. U Blei u ong Isaiah, ngan ym ai hano hano ruh ïa ka burom ka jong nga. Ka burom u dei U Blei ban ïoh. Te ka daw, haba ngi pan na U Blei, U Blei u ai, leh ïa kata. Ai nguh ïa U Blei. Haleluya. Blei un kyrkhu, Blei un ai bor ïa phi kane ka por. Ngin ïa duwai ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Shibun kane ka ktien jong U Trai kaba nga kwah ban kren ïa phi, ka por kan ym ap. Tang ngin ïa duwai, ngin leit ban ai nguh ïa U Blei kane ka khyllipmat.